Kakasi Students Union hapok kajingelam jong President Rangba samla Lambok Starwell Marngar bat General Secretary samla Donald V Thaba ringkat kajing senran lang jong kidkhot ke Central Executive Council kinoyalam ke KSU West Giant Hills District Unit ke KSU East Giant Hills District Unit lambat kidkhot ke KSU Barak Valley Circle haka arhuai terik nailar arhajar arhusan kilahyar syakashnong kalakhal silchar jong ke jilla Assam kani kajing hiar jong kani kaseng baklan bor jong kajilla syakate kashnong kalong hadin bakiladan ki parado parasnam ki basyong basa hakate kajaka kila sya thombor haki runar muslim da kitiar pen mensaw men haka khat santarik mentau benai kaseng hakani kasngi kalayo banya kendo bat kipat khasi penar hakani kathan banya kren bat ai men sim shlur bat banya tali barabor hakaba longkat balongru ka KSU kanam etno eki wat laki shong kisa shabar na kajalla Hashwa jong kani kajing let yuk kejat jong keseng hakate keshnong kaladon kajing persang ban khanglat yaki dak ki bor pulit ke Assam ki bala ap pahara hakate kejaka Henry Deitat anda haba kinoyalam ke KSU la yo ban yakren bat USP ke kachar la sha pat ikinonyalam bat khot ke KSU ban let yakendo bat kinong shongshnong jong ka kalakhal Kinong shong shnong jong ka kalakhal bat kishnong bamarjan ki basyong basa ki khasi kilapen paw ya ka jing sngo shngan bat sngo yo mensim tang shu yo jing tip ba kinoyalam ke KSU na shillong kinwan hakashnong jong ki Aka jing isyang ila persyang ban poi kham kloi mdu menem step ngatrai play up handai padeng ka jing ya lenti ko jengai ne du menen yubo ni kit khot klai thaj nile persyang ban be ya ka por biang handai tang to po mi jakasa arngi kumbas kenta tam la sakut kadeng kali ha ki tuki khniat sngi ki ba ngiyo ko kubor baladon ka jing sha thombor ki parari jongi hekne jaka adon lupa pak ki video ngai kajing syamat bat kajing play ka senam na wei pordo ka senam nang de ka jaka ngas ngoba kajing play kadai kajing play senam jong ka jat pen ro koi padang kajing pun kam don ki wei pat ki kam hakasngi sonde andang la poi solong ngapersang ban phun USP jong ka ne ka district re padang kajing bethut juga phun kam dalong ringa snow bala kem at laingot kita ba thombor re persangpat ya kaban ngap thu ban kali ni kinyulam nang ni ngasngo ba kidon kumba at pustan na dulai pangot ki balik thombor re ka khubor ka bangi kwa na kaliang jong ka ki isu ya kini ke persang ban sem ya kejengim jongi perdo pasnam kem dei ban lat nya kti jong ka kampat biang bakin kem tang laingot re ngasngo ba kita bidang phet ri ru kiri ban ngat haru jong ka Nomor kimdai bagi pado pas nam jungi ki sedang mereka maki sedang kadon ka jingki bat ka jing bitar naki kamtam ni dikot ki isu nangthi na po nong ba solong hendrai kum ki nang yalam bun sien ki kwa bandong ngimdai ban bam jaklut hendrai ngi kwa ban wan yu kajat swanang kong hendai ban suthu kamba ya ka jing long jeman tang kawai nga kwa bandong fi ki pado pas nam ot ka jing jengai ki spa kilometer nang ni spo solong hendrai kaman sim pada ka jan pedang jing terha pedang jengai tu kalenti nomor ni sautu balara kadon ka jingjia ka basausi jeke polo pasnam ni kandai ka jingpang bat ka jing jaumat jungi ki basyong po no ba solong kumju bangisim ba ikun chung hinyo trap laki sa hagnu ka chakaru di tanggawai kado ba tanggawai ka snam to ki pari ki podo parasnam banam tiang banam sir ngidai ka kenhun kabum ju kubum jela jong kasentor ban kren ya kijing sisa ngin yai pen snow jing e jong pi bat ngiya de kalenti ke ba dai banya hakar ti jong ke sensar pat ba andai la da kidan pat ki wei pat ke persang ban thombo de phi ngatharai yangi ku breu lakha bangidon ka kti ka kajat ngidon ka khmat ngidon ka bor perkhat ngembasi ru banya de wei pat kalenti la da katar jing thombo kadang peteng na ka pos ka por ngin ai sim yepi khamtam patang kawai kalong ba pihap nya long siteli pihap nya long kawai wat preng chung kita ke jing sa thombo rai ngai ba kini gidei sibenta pan pente song pan penteli yeki pado prasnam ki basong prasa han ka them barak wali silchar bro kawai kadon ka KSU kadon ka barak wali khasi jantir federation ki bolong ki bitong kudup no kami makiru ngathrai kita sem la jong ka kamram ki kum ki rong ba bale ni ka kam andai kam
ngariang jong ke isu ngem semlasuk mesim man ong ba nginaman sini kadon ka jing pang ka mesim hang pedeng jungi anrei pedeng jong kata ng so bandong iksamban le bandong ban aiding le ban penset bandong ya sai kawat ya sai khunam ye be thong no itan thombon rei wan le ban jungo ban am sim bandong ba wat long marwei ka ki isu kadon asanda jong pi da dai ban pensngau siki bor jong sarkar dia dai pensngau siki bor jong sarkar asam ngong ki bakloi ka ki isu kam dei baklong marwei Iran Hasatri jong Ganeso North East Student Organization ka asur kadon asam all Assam Student Union kandiat kini benai benwan ngisi kendon kemiting gini jong Ganeso ya kini kimat ngisara bat Ganeso kala penkeren omtang hasal ka asam ruwat sekarang dia ro barngen kwa baki trari trimuluk takinong song snong engineers committee kiba song ni than stay lam ngi kin sa thombor pat hai ki nongwei wan buhai snong re than stay lam ngi hai kandiat ngi dang yakran spang gade ka jingjur takiwan buhay sinong thi na po banglay spok than stay lamang ibro ko bay kadang gadak ka jingma hiya ka benta jok suka asam kasdang ban iwik itu ba song bi an ko jo ngirungi ngosir da itu sabi na sam kan rung spok ka jalame khalaya hari ma phi ne phila de ki trashnong so banong kumaka history ka patay haswa ka India kan yo jung lut ye phi la kha la pun lupa hang ne ka jaka phem dei ban spirit snow ba ne khando ka siap jong phi wat nam so long wei pa ong ba ngisa ane ngidon tang kandiat ngot ngide ki bari em jadi ki trashno ki su kan don senda ajung pi la kalong hanu bentaru nginang ye teng manwan mentangin wan tang lai phungut la ka sya ka kam ngira manwan chispa adu che jar ngot man am sim ye pi ki wei kan chaka adam don shibon di kan tien dai tangi tai kan tien ban am sim ban kar khu ye pi bat ka wei kalong wat tieng wat ri wat smit ngidon senda ajung pi habang ngidon ri sensar pat ba bengiyat nanti juga hok ni kemle kanu ko kambian ni kem sim katiar ban pen saw you no ni dai jong khando ko siap dari kita ki kuret gi jong phi ngasong phidan ni ko hok ban sumar ni je karep yang jong phi lada ki wei ki wan ni bat thambor don kam hiru ban ya dai kata takalenti jong ka ai ni kwa ban le thambor ka wei pat kalenti hindai ka an ka don ni shania ki bod district ngasinia ki puret mak makir don la ka jong ban ta ban le Iwan ne oma penram ya ka police department man penram UDC hinta iwan idon ta ka kata jiksanya ka bas saiba hakiru bat ngimi lenti ba itu ki ba thombor baro kiliban ngat hakti jongkaan tangli kentien ba khendian kublai subon siajar ngu umblai pulangi wai subon